There is a big story written for this world. Don ki jingïathuhkhana kiba la thoh ïa ki, kiban sa jia na ka pyrthei. Many people from the beginning, they waited for the Lord's coming. Bun ki briew ka pyrthei ki la ïa-ap ïa ka jingwan U Trai. Many churches, they waited for the coming of the Lord. Bun ki balang ki la ïa-ap ïa ka jingwan U Trai Jisu. And Jesus Christ did not come. Hynrei U Jisu pat um shym la wan. He did not come. Um shym la wan. Corinthians waited and they passed away, the church passed away. Kita kiba ngeit hapoh Korinth ki ap ïa kata, hynrei bun kiba ngeit ki la leit noh. Thessalonian church waited and they passed away. Jesus Christ did not come. Ki nong Thessaloni ki ap ïa u Trai, ki la khat noh, U Trai pat shym la wan. But for the past 2000 years, people are waiting for his coming. Namar kita ki 2000 snem mynshuwa ki briew ki la ap ïa ka jingwan U Trai Jisu. Jesus Christ did not come. Jisu um shym la wan. But he said, "I'll come soon." Hynrei u ong pat, ngan sa wan shen shen, ngan wan kloi. "I'll come soon," he said. U ong ngan sa wan shen, u ong. But where? When he has come? Te lano kein un wan? He did not come. Um shym la wan. For the past 2000 years, he did not come. Ha kine ki 2000 snem um shym la wan. When I was in Jerusalem, Ha ka por ba nga don hapoh Jerusalem, I went to that mountain. Nga leit sha utu u lum. Where Jesus Christ ascended up. Utu u lum Olive ha kaba U Jisu la kiew noh sha bneng. And he's going to come like that and back down. Un sa wan pat ha u lum Olive. God gave me the blessing to see the place where he ascended up. Blei u la ai ïa ka jingaiei ba ngan ïoh ban peit ïa utu u lum ba U Jisu la kiew sha bneng. I was praying for all these 50 years, "Lord, take me up." Nga la duwai ïa kine ki 50 snem, Trai, rah ïa nga shatai. "Lord, take me up." Rah, Trai, rah ïa nga. 50 years I'm praying that prayer. 50 snem la duwai ïa ka jingduwai. "Lord, I don't want to die." Trai, ngam kwah ban ïap. "I don't want to die, Lord." Ngam kwah, Trai, ban ïap. "I don't want to have a grave like this." Ngam kwah, Trai, ba ki briew kin tih ïa ka thliew met ïap ïa nga, ban tih ïa ka thliew ban tep ïa nga. Somebody will come and dig the grave and they will keep in that grave. Bun ki briew ba la ïap ki tih ïa ka thliew ban tep ïa ki. I don't like it, sir. Nga ngam kwah ïa kata. I told Lord, "I don't like it." Trai, nga ong ngam kwah, Trai, ba ki briew kin tep ïa nga. Somebody dig a grave for me, keep me there and put the mud upon me and bury me. I don't like it. Oh, ngam kwah ko Trai ban tih ïa ka lyiur jingtep, ba ki briew kin tep ïa nga da ka khyndew, ngam kwah ko Trai ïa kata. I don't want that kind of death, Lord. Ngam kwah ïa kane ka jait jingïap ban tep ïa nga. So I'm waiting for your coming, Lord. Trai, nga ap ïa ka jingwan jong me. When you come, you'll change my body and you'll take me up. Haba me wan ban pynkylla dur ïa ka met jong nga, ba ngan leit lem bad me. That is my prayer for all these 50 years. Kata ka jingduwai jong nga kaba la 50 snem. I don't want to die. Ngam kwah ban ïap. How many people want to die? Don ne em phi kwah ban ïap noh? You want to die? Phi kwah ban ïap? Kwah ne ban ïap noh? Don't pray for your death. Wat nym duwai ba phin ïap noh. But pray for going up and stay with God. Duwai ïa kata ban ïoh rong ma ïa phi, ba phin sah junom bad U Blei. And you know, God will change your bodies. U Blei un pynkylla ïa ki met jong phi. This mud body will change into the immortal body. Kane ka met kaba put kan kylla, kane ka met kan kylla ha ka met U Trai. No more mud body, no more this flesh. Ym don shuh kata ka, ym don kam ban tep ïa ngi ha kane ka khyndew. Blood, you know, the bodies, this blood and meat, blood and flesh will not inherit the kingdom of God. Ka doh bad ka snam, ong u Paul, kin ym lah ban ïoh ïa ka hima U Blei. The blood and the flesh will not inherit the kingdom of God. Ka doh bad ka snam kin ym lah ban ïoh ïa ka hima U Blei. Your blood, your flesh will be changed into the immortal body. Kane ka met jong phi yn pynkylla shi khyllipmat ha kata ka met ka burom U Trai. And you will fly away upstairs. Oh, hallelujah. Glory. Phin sa her shatei lem bad U Trai. You want that kind of wonderful experience? Phi kwah ïa kata? You want that kind of experience? Phi kwah ïa kata, ba phin mad ïa kata? You must pray God. Phi dei ban duwai U Blei. When it happens, Lano kata kan jia? For 2000 years, the people that God's children waited for that experience. 2000 snem mynshwa ki briew ki la ïai ap ïa kata. But nothing happened for them. Hei kam shym la jia ei ïa ki. Nothing happened all these 2000 years. Kine ki 2000 snem kam shym la urlong kumta kumta. They were waiting, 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 but nothing happened till now. Kita ki na 2000 snem ki la ïai ap, ki la ïai ap, ki la ïai ap, bad ïai ap. Hynrei kam shym la jia haduh mynta. Nothing happened all these 2000 years. Kine ki 2000 snem kim shym la jia ei ei ruh em. 2000 years old now, again 24 years now passing by. 2000 snem ka la leit bad mynta ruh, 24 kan leit. Kam shym la jia ei ei. When he is going to come? When he is going to come? Lano un wan U Trai? You think that he is going to come now? Haba phi kyrkhat un wan mynta? Do you have the faith Phi don te ka jingngeit un wan mynta? that Jesus Christ is going to come soon? U Jisu un wan shen shen. Do you think that Jesus Christ is a liar? Ne phi ong U Jisu Khrist u dei u riewthok riewshukor? No, he is not a liar. Um dei u riewthok riewshukor. But Jesus Christ is going to come soon. U Jisu un sa wan shen, haleluya. I'm waiting for him. Nga ap ïa u. And I will most probably I'll see with my own eyes. Ba shisha ngan sa ïohi ïa u da kine ki khmat jong nga. You understand what I'm speaking to you? Phi sngewthuh ne em ki ba pastor i ong? And if you are not ready, and if you are not ready, Lada phim long la kloi, you will never be lifted up by up the sky. Lada phim long la kloi, phin ym lah kein ban leit lang bad u hangtei suiñ bneng. And when you are left alone here, Haba la ïehnoh ïa phi marwei na ka pyrthei, devil will come and rule this world. U Soitan un sa wan ban synshar na ka pyrthei. And he will put his stamp upon you. Un sa buh ïa kata ka shap ha phi. It's very difficult that time. Ha kata ka por ko ki paralok, ka por kaba eh haduh katta katta. No life except death. Ym don ka jingri tang ka jingïap ka ap ïa phi. If you live for Jesus Christ, it's okay. If you don't live for Jesus Christ, the Satan will come and occupy you. Lada mynta phi la im na U Jisu Khrist ka biang. Hynrei lada phim im bad U Jisu, phim pdiang U Jisu, u Soitan un sa wan ban synshar donbor na ka pyrthei. When it is going to Lano kata kan jia, lano kata kan urlong. Paul told about this matter in a very specific way. Paul u ong ïa kane ka bynta ha kata ka rukom kaba kyrpang haduh katta katta. He said in 2 Thessalonians 2nd chapter, U ong ha ka shithi ba nyngkong, ha ka shithi ba ar sha ki Thessaloni. 2 Thessalonians 2nd chapter, 3rd verse. Ha ki Thessaloni ka 4, ka dkhot kaba 3. There he reveals a mystery there. La thoh hangne, shen ïa phi na la ka jingmut lymne pynkhuslai ïa phi, lane da ka mynsiem ne da ka ktien, ne da ka shithi kumba na ngi keiñ, kumba kata ka sngi ka jong U Khrist ka la wan. Wat ai ba uno uno ruh un shukor ïa phi da kaba kumno kumno ruh. Naba kata kan ym wan lymda Joshua kata ka jingphai dien, bad ba yn ïoh pynpaw noh ïa uta u briew jong ka pop, u khun ka jingjot. This is the mystery of his rapture. Kane ka dei ka jingmaian ïa ka jingrong noh ka jong u. Many years, many years, thousands of years gone away, but he did not come. Da ki hajar snem mynshuwa haduh mynta um shym la wan. But Paul was speaking. Paul hangne pat u kren. There is a particular time of his coming. Kan don kata ka por kaba u shisha shisha un sa wan. Very particular time of his coming. Lano kata ka por ba kyrpang jong u ba un sa wan pat. Before his coming, Shuwa ka jingwan jong u, Satan will come. U Soitan un wan. And he will sit in the temple of God. Un shong ha kata ka templ ka jong U Blei. He will sit in the temple of God. Un shong ha ka templ U Blei. And he says that I am God. Un ong ïa lade ba nga dei ma nga keiñ U Blei. He will exalt himself more than God. Un pyndonburom ïa lade palat ban ïa U Blei. And that is the time Jesus Christ is going to come and take away his church. Kata keiñ ka por haba uta u ksuid lashar un wan, kata ka por ba U Jisu un sa wan ban shrong noh ïa ka balang jong u. Bridegroom will come and pick his bride unto the mid heaven. Ta u nongleit kurim un sa wan ban shim noh ïa ka nongleit kurim jong u sha ban rah shatei sha bneng. Very clearly, the word of God says, Ka la kren shai kane ka ktien ka jong U Blei. He will come and sit in the temple. Un wan ban shong ha ka temple. Very clearly says he will come. The Antichrist will come and sit in the temple. Ka la kren shai ba uta u Khrist lamler un sa wan ban shong ha ka temple. What is the meaning of this? How do you understand this? Kumno phi sngewthuh ïa kane? Paul says there is a temple. Paul u ong ka don ka temple. In the temple, Satan will come and sit down. Ha kata ka ïing jong U Blei, u Soitan u sa wan ban shong. Now, where is the temple now? Haei kata ka temple mynta? I was in Jerusalem, I did not find any temple there. Nga la don hangta hapoh Jerusalem, ngam shym la shem ïa kata ka temple hangta. I did not find there. Ngam shym la shem hangta ïa kata ka temple. I went to see the Dome of the Rock. I found the Dome of the Rock. I have seen the Dome of the Rock. Yes. Nga la leit tang to Domes of the Rock jong ki Muslim. Side by side is Aqsa Masjid is there. Aqsa Masjid is there. I've seen both things. Ito Aqsa Masjid, baroh arliang. I did not see the temple of God. Ngam shym la ïohi ïa ka ïing U Blei. But Paul was speaking here. Hynrei Paul u kren hangne. There is a temple of God. Ka don kata ka ïing U Blei. In the temple of God, the Satan will come and sit down there. Ha kata ka temple U Blei u Soitan u sa wan ban shong. And he says, Ba u ong, "I am God." Nga dei ma nga U Blei. I am God. U ong nga dei ma nga U Blei. And everybody has to bow down to him. Baroh ki hap ban dem ïa u. Who will bow down to him? Mano ban dem ïa u? Then Jewish people will come to know. Ki jaitbynriew Jiw kin tip. "Arey yaar, what this fellow is asking us to bow down to him?" Are wei, une u briew une u ong ïa ngi ba ngin dem ha khmat jong u. And he is a very bad fellow. U dei u briew ba sniew. Then they realize that Messiah has come and gone away. Oh, hangta kin sa tip ba u Messiah u la wan bad u la leit noh. This is going to happen. Kane kan sa jia shen. This is going to happen soon. Kane kan sa jia shen shen, kloi kloi kan sa jia. There is a wonderful word, he says, the temple is going to be built. Don kawei pat ka jingmut ka jing ïa ka temple yn sa leit ban tei. I did not see any temple in Jerusalem. Nga da lade nga la leit sha Jerusalem, ngam ïohi ïa ka temple ha Jerusalem. In 1987, I was in Jerusalem. Ha ka 1987. Ha ka 1987 nga la leit sha Jerusalem. I did not see any temple even up to now. Ngam shym ïohi kata ka temple haduh mynta. That is about 37 acres of land. 37 acres of plain land there. Kumba 30 akar kata ka khyndew shatai. But there is no temple. Ym don temple. But Paul says there is a temple. Te balei u Paul u ong ka don ka temple? And Paul says in the temple the devil will sit down. Te u Paul u ong kata ka temple u Soitan u sa wan ban shong. Now this is a proof. The Paul says this is a proof. Kane ka dei ka pynshisha kaba u Paul u kren. And when you think about the temple, Pyrkhat shaphang ka temple, then you must know the story of the temple building. Te na phi tip ka jingtei kata ka temple. The first temple built by Solomon. Kata ka temple ba nyngkong ba la tei da u Solomon. And when the temple they built, this was a beautiful temple built by Solomon, King Solomon. Kata ka temple kaba itynnad ba la tei da u Syiem Solomon. Glory of God descended right over there. Kata ka burom Blei ka la hiar ha kata ka temple ba la tei da u Solomon. The pastors were unable to stay, unable to come against the power of God. Ki briew kim hap ban leit ha kata ka temple Solomon, ki shu ïoh ka bor U Blei. That was a beautiful temple built by Solomon. Kata ka dei ka temple kaba itynnad ba la tei da u Solomon. But Nebuchadnezzar came and destroyed the temple. Nebuchadnezzar u la wan ban pynjot ïa ka temple ba la tei da u Syiem Solomon. Completely he destroyed the temple. U la pynjot lut ïa ka temple ba la tei da u Solomon. Afterwards, what happened? Hadien kata jia aïu? After some time, some years passed away, years passed away, years passed away. Ki snem ki la ïaid, ki la ïaid, ki la tyllun, ki la ïaid. There came a king by name Koresh. Wan u Syiem Koresh. A Koresh king came. U Syiem Koresh u la wan. God called me with that name. Blei u khot ïa nga da kata ka kyrteng. God definitely called me with that name. La khot ïa nga da kata ka kyrteng Koresh. And after some years, King Koresh came. U Syiem Koresh u la wan. And he loved Jewish people. U ïeit ïa ki Jiw. And he said, "Go and build your temple." U kyrhai shuwa ïa ki Jiw, to leit ma phi, to tei biang ïa ka temple. Go and build your temple. Phi leit ma phi ki Jiw ban shna ïa ka temple. He gave permission. Bad u shakri ba kordor ïa U Trai, i Pastor Joshua Ben Koresh, un sa ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba kyrpad ïa phi baroh phin ïa wan. Bad ba sa ni kine ban aiti ba leit don. Ba tynrai ni.